ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kasamla Barilang Pyngrope ka badang puli ya ka Master of Science ha ka Subject Agriculture ha Swart University Allahabad kala mi syakmat ban pensngau syakitendong skor jong ka Sorkar jilla baka por kala day ya ka Sorkar ban perkhat thamai no ha ka be day bat ka Bhah Marbiang ya ka Reservation Policy ha pedeng ki jaj benreu khasi jantia bat garo hadin baka jilla Meghalaya kala ya lenti mentala sunpost nem kinti Haga jingya keren bat kilat pathai khubor ka samla Barilang Pyngrope kala khot bat wer ki pat ba khamtam ni ki samla ki bala nang la start ki bamyo akam yo jam bakinya snok tilang haga signatures campaign ka ban salong haga arpu khandai tarik ubanai kala lingkot arajar arpu ar ha parking lot hamat pran khnang ban yo pun sngo yagani ka jingdawa sha ki tindong skor jong ka Sorkar jilla bang aya kani ka press conference Ben ya thono ya pisia bakacing ya ki pisia ki youth kala mentoy. De haka sngi sa jan 29th menta ubne ngen ya le no ya ka signature campaign. Shwa ben ya tho pare pisia phang ka signature campaign ngam la reklam na pan pau kacing ai ngo ya uble bala ya lam ni baro khat kat kani ka thong sha khaman. Bet ba arpan ngazdang ya ni ka reservation policy pa de na iba Adelbert baret. Ya penmi ya to ka reservation policy but centrally ki issues na kataw ken nga sayo men CM ben shna ka to ka video ha YouTube ba phisia ya tip ma te ngamla khlam da sngo ngo ya ba Adelbert ay ni kan kalan balai patte ya phisia khana samla baro khat henga da sngo ngo shisha jing shisha te that was just a video banga pen raise awareness Red kacing support pisia kacing kersan jong pisia khantam kishan rang nga khlam dor ba kishan rang kin support yang akat nei pi I mention ki comments ki jing kersan banga khlam la ban pau kacing sungu pisia barok hot tengan ya thu no pat ya ka signature campaign kin teni lo ong ya ka reservation policy ngin ya khun ting ya bangin dawa ting ya shisha ben yo no ya ka equal percentage kin Tengah miat batai shoya kata ngate pisia lehira tep lun pila ya khi lun bet nga itanan shisha ben pen ngada sngo sarong shisha ya pisia ki khana samla te ya ben ya rally kumba ai idea lang kat ne to nginam ya da ka rally ba shu penshong shit shipor ka kut no ang to ka shu sha bom la thi shu ya lam gut ndon kam le shu ra kam to la yo pada ka idea bangin le signature campaign kin kan ne gadi ke en pisia ki youth ki unemployed youth ki kume ki khpa baro khoi ba support yang ada ki phau hacha ya mi no la smi sachan Yawan tang ben I signature ben kam kum ka campaign kum kini ki rally ba phap yeng to da ki kenta ma phem dan kam le wan I signature ben pen ka ching tel le chong phasia kan ya kan ya cause ba yes la de ben change no ka percentage ching yo rukom sam ka bha ma kana ba ben yo equal bet baro khot marbilia kan na chongi shwaben li tho ki ya ka MPSC exam rong ya la tip bam yo ra nama reservation policy 40% la de shagaru Damdera kan berlongkum tapi pedi bina dan equal opportunity. Tak ada damdera kan thot than kan nak khasai longkum tak chenrang khasai I don't believe in that. Chenrang khasai nga philong capable of anything. He shouldn't come equal opportunity. So ka venue kan deha nationalai jale ki venue ben na karpat ben mi khamat no na riboy na jowai ngila dan nong represent na nostan la dan bet na shilong in le na ha mat pran to ha mau khat taxistan ngan represent manga sngo bahaya wan kren nga wan chakman te ka venue kan de ha mau khat taxistan la sngai sa jan al khandai tering khat we beji ken kata ka de ka signature campaign bet so ko we pan nga karpat ki siang ba pher ki HYC ki KSU mar bangi di student nga di kan themarwe kat no sien ngala do men siem namar nga ong kaneka fight banga le ta kaman toy re namar nga kan the pule marwe nga pule ka agriculture ngan don idea ra kine te nga le bet marwe nga poi kat nei shakmat ro deba yarab uble khamtam phisia ki youth phia support prat nga sapoi kat nei te nga ong ken chano ki siang chungi khamtam ngi di khasi ngi di student how to kam de ramo kana ya kalawe chungi nga karpat red bahaya ka KSU HYC sngo bahawan la Saturday Sengo bahawan kersan liam yangi bangin yo ya kan ka thong ben kiu pi ben kiu no ya kan ka ben kiu no ya ka lawe chongi la de high time ai ki kan na chongi ken sachat lum le da nam ta chongi le ki next generation chongi
Susung Bhah nga no e kata. Met kamtam kirang pisia la ong bato se bari ya chakmat ngin one support ya pay. So kanay di ka ken what kan ran din show. Kanay bar khot bacha kum ne pet ka nongi la tur chaprang. Kanay ndira chingle chonga. Kanay di ka sur pisia ki khana samla pay ya long strong hatu kanay pa pay la boy hadu kanay ka thong. What kan ran din show ngin ya khon kambandera ben shia khon da ching shong shit one stay peacefully diang laki mas and kamdera bangin shujo no hakdak. It will be a very patient battle. Bet chabar ki dekhar daki paus nyam ro ki kloy benya tur tengi kaneng kamdera ben lip no. We will get this. Ni de benya khon bet ki sorkar tamay we khon in the right way kan. Ngim tebra kat no percentage can phi. That's we have to respect and we have respect kata deka bor bet ka authority jong ka legislative. Ngi tip bangila dan kam equal percentage ya ka trukom reserve ya ka kam ken reservation policy.